Kitin jong may kutray kilong kicing im na kabanta jongi namar medon kitin sibom cikut. Kohmen ko para hau Jesus Christ ngatap de kamsim ke bakmen bangayo ikadikala sa sisin men bani kedu bat feeling ba social media. Mentagas ngi ya don hagas ngi ke bakat lai hakadika ayam bakoi jong ke porlen. Hag gospel mentagas ngi Jesus khot aware ngi bat puson sapang kajing yadei jongi bat ki para brio bat khamtam hakabaya dei bat kajing bishar jongi yaki wei. Ujisu berkemawi ngi ba ladangi le ke babha ladang ke pasniu haki wei kan sapai biang singi. Kumbau Jisu ladangi bet yu sumbai babha ngin sayo yu su babha hanrei ladangi bet yu sumbai pasniu ngin sayo yu su pasniu. Bona preng jungi ke bakloi man bishar ke jing im jungi wei hanrei lading im jukwa man sha bishar. Kasuk man bishar ki wei hanrei ke man pediam ladangi sha bishar ki wei. Jisu kun tu ingi bangim syong hok ban bishar ke jing im jungi wei hanrei tang ublei ubadan ni ka hok ban sun shar ke jing im jungi wei pai wei. Ladangi le ya ke babha barbor ni kwa bagi wei kin yo i ane ki wei ki de ban itu ke bangi le kane ke de jing long brio ko jungi barbor hanrei ko para bangi kan mau bau blei wi thulut ke bangi le ladangi le ke babha blei un sukur ku kerdo ini arsha pai bakat bangi deng yai lenti kan ga yom bakho jing ko porlen in la sisa ban im kata jing im kristan ke besida ke musim banginam thau ya ke jing bakla jong ki wei ban bangin la ban le ya ke kam ke babha ban yo jing ro na ki wei ublei un kur ko kerdo ipi